Mynta ka sngi Thohdieng, u Bah Kimfa Marbaniang, u kyrtong jong ka NPP na Rambrai Jyrngam constituency, u la pyndep nyngkong eh ban thep kyrteng na ka bynta ban ïaleh ha kane ka election ban wan. U Bah Kimfa ha kane ka samoi treikam ba la dep u la jop na ka party Congress, hynrei ha kane ka kynti un ïaleh noh na ka NPP. Ai jingsngew ïa ki paidbah ba ki la pynjop ïa nga ha ka nyngkong eh. Bad ha kane ka kynti nga ngeit ba ki dang don ïa ka jingshaniah ha nga. Namar san snem ngi la trei katba ngi lah na ka constituency. Bad ngi la leh ruh kaba bha tam na bynta u paidbah jong ka constituency. Ka thong kaba nyngkong ka dei ïa ka ïoh ka kot ban pynkiew ïa ka economy ka jylla. Kaba ar na bynta ka koit ka khiah ha ka constituency bad ka jylla baroh kawei. Nangta kaba lai ka pule puthi kaba i donkam bha khamtam ha ka West Khasi Hills baroh kawei kaba ka dang i duna bha ki jingdon na bynta ki khynnah skul bad ki khynnah pule. Te kine kiei kiei baroh ngin ïaleh ban ïatrei shitom na bynta ka jingbha jong ka constituency. Na bynta kata ka phang kaba ha ka first phase ngi la dep pynbeit ki hynriew tylli ki jaka. Bad nga ngeit ruh ha kane ka kynti kaba mynta lada ngi poi sha ka thong kaba nyngkong eh hi ruh ka dei hi ban pynbeit noh ïa u pud u sam jong ka second phase kaba la dep mynta.